Kumno baro di nga avna pariat but hakani ka video nga kwa ban kan kinyan spang kani ka video kan ka ba bon ki share ban nga spang kani ka jingi kren jung ikong Barilang Pyngrope hakabai kren spang ka reservation policy jung sarkar balingi don kam pinkala bet pitamai ter te swaban stang nga sungu ba nga sutana ba ban I thei samla khamtam kong bari bekin mi chikman ba bekin cringe pangini gi shugi ba kong san ba but long ki kitik ga jimut ju perkhatungi kin mengi don kam sisa banya kam pelejimut haka sensar kadar haki policy haki politics economics ba per nama bahad jila jungi bonsen ki ditang ki teman ki kro ki berkeranya kata na ngiru khamtam ki palang kesan ni de banya mi sekamat but khamtam en dedi kin tailite ka bahasu so nangala ong kum tapat ngapan ong kinyat kisot kijing ai jing mujunga ki ba hakabanga kan tho kinyat mo ye ka jing dawa number 1 kedike isu ko balarim ndika ige ko pathamai te kibon gilai kan isu na rumchua but kedike ke balarim but hagazu ko poru kadeke ko bukilai persang rumchua ma ngam tip se kan poi tongin pet ya ka reservation mo ka reservation kamut iu ka reservation ka dikatiar hakaba ngila ban sarkar kala ban penkiu ya ki brio lani ya ki group ki ba mensua ki don support setrai mo kata kri ke jing tmudong reservation kadai ban penkot kerdan ya ki brio ki ba mensua ki ba don support bat kini ba sajro mo te ngi ki khasiling ila yo bon bha ki jing miat na ka reservation te but komjo ngim dei ban khapnap lani ban khemin sim lada ka de ka pali jong ki weiru panyo ya ka jing harap ma basagaru hills parlok na phila julai chagaru hills ki badan chagaru hills mentaro ki sutho ba kidang bun bha ki ke ba garu hills kidang tuna ba banya nujor ba ki khasi nga sutho ba teng ngim i kata namar ba ngiu I tang kini ki lese ki ba wancha sulong ki bakini ki kamjungi lani ki ba yo ki si jungi ni dom ni san tamaha ga jo poru kamau ba minchwa haka podung kimi kapajungi ro ki dakharu ki blamen kamdam ki shikran kumta komjo ya ki brujungi ki ong kai kini ka khasi sa kai hape yo tang 90% ni hape nyo kanai 90% haru mentaru ka reservation ki breu ki ni ki hepat ki shikrannya kata ki ong balai ban ai gini ki tribal ki bawan na sa north east lani na sa central India ma kiri gini ki breu balingin ai kita kilabit labiang ta kaju kanya bengi ai mentai ki garo te ladangi krennya ka reservation ni haban pai sakata ka jing tmujong ka reservation but ni ban ya jurep ru ya ka jing long jong ki breu kan hato kila desisha ki breu ba bian ne ngiyo I tangka tu kan ngut ken ki ba wan selong betit yeng ki le he sning selum ki ya mo ki Pyniar ka politics sungi kitu te kim de shoot ki garo ro hagwe kilang kila de ki non tribal ta hagwe kilang long ma kila bat bit la biang kila ruspa ni di banyak perkhat bahai ka reservation ho ngai hab jingmon bat ka ibeyong kong bari tama ka solution ka de ka basuk tam ka beyong mai kam bat kam long pada kum tu ta ngakwa ban ai da ka weipat ka juba lani ka weipat ka kom perkhat hakaba banyak ka bangia Pynrit ini Pung jungi Pynrit bhai Meghalaya di tang sitro ya mo kamau kata hakamat ka Delhi de kam tip hi yangi ka Meghalaya ba kasu mangkin kum tu kum su hap mang nama banse nama mangru kin sia halai kerkan hande ka Delhi hi de kam ker yangi ni istiri baret ba but ladangi les kum kini kirukom bani penpat pra pringjungi ki tribal hi ngin senang red susu ipung jungi nga kwa ban terwad ka weipat ka idea ba ngi di Pyniar susu kan menta ngi iba dunathan kita kisit ki jong ki engineer doktor ter dan duna hakas de jungi ma ki bre jungi la nang na start ki lai mi sakaman bad khasi bad garo bad panar ki lai mi sakaman te haka jing mi jong ki sakaman kata ka jing dawaru
kin hap kam penhe kin hap don kam susu ni don kam susu ki sit ki doktor ya ki nurse ya ki engineer ya ki architect ya ki bon ma ke ni dang don kam bal le se ki wi ki lan pulero kata le se kadi ka jing dawa ke bengi la ban ras kaman but le se kata kan dei ke ka ba kam se so le se kong bari mdan kata jing mut pan pen pra tama kin bun ki breo ki ban sa sim kabu but kin sa kedau ti sekeni ke jing kren dung i bagi sa ong bat ini thai ikren ya ka badai but ni de ban ya dawa no bangi nya pat ya pra no ban garo anong ipi kan mau shwa ya history jong kimi ka pa jong iru wa min shwaru ki sha ken kumju hakiwe ki je binyo kumangi ni ken yi garo mta namar kata long ki ba sngwret long ki ba kamau ya la ka history ru pilang nang on itai pung pilang Pynrit Hendrai ngirim Pyniar ken berkata ke ka jing tunggu ka reservation ban Pyniar ke jing mu berkat ban high ka quality dai ka de ban mi ka wai na ka reservation ro Hendrai lam kumta kan sa sud long be hijo ipung but ni se susngo sarong so meng hai tu ipung tama ngim su tu ka duri au pala lara phidon ki nui no ki jing ai jing mu to pe subha comment Hendrai subha wa nom klamakor namar ba na pikiran ni kiting kamakor pipin i ka long yeng jo pika long komno pipin i ru ka jing chungut ka jing mut jo perkhat jong pi te kubli shibun swabangan len aku aban bendap si wi man kata ka di ba ladang ni perkhat dei pangka reservation kan sadon ka point ha ka ba ki pun ma ki breu jung i kin sayo ka jing nang jing start but ki kam pergi senang duna kumbalong menta hakaba kani ka jalale kanum la so ban kit ya ki nong wat kam but ngin sa mi nang ne jala ka ba ye jungi but ngin sa bli wat kam saba ban ngi la kata reservation kanum don jing mutsu ni hap ru ban perkhat chpang investment ka pangi diban wan ngi diban dawai ki minister ki ya ki officer jungi bi ki diban wan ra investment chkene jala normal bangim don pisah but ngim dan kam ngim dan jam and this is a big problem kani dika issue ko ba he ba banye ka reservation ro te kani ga dika ke ga bali ban pen do thya do dam ni te perkhat ba